Te peit paralok, uto u kynbat ba nga la pyni phi ba nga ong u kynbat shna dawai. Te nga ong ïa phi ba ngan sa pyni ïa phi ynda nga la poi ha um. Te mynta hangne nga don ha ïing. Peit ngan pyni ïa phi kumno ba nga ong u long dawai. Te mynta kumne hapoh ka um to la long dawai, to ha long sabon to peit. To phi i ong. Peit kane, ne hapoh dabor, to sboh sabon. Ni te, ym dei mo ba nga shu ong. Mynshuwa ngi sait jaiñ jong ni. Peit. To phi i. Thik sabon janai. Kine peit to sabon. Ni la to, tang ba lada phi ïoh lei uto u soh paira ba nga ong ïa phi. I da nga ïoh ngan sa pyni ïa phi uto u soh paira uba long kumno. Te ngi shu leh kumto, ngi sait jaiñ kumto kum sabon thik sboh kumto peit. To phi i ba ka sboh. Thik kum ka sabon, ym dei ba nga ong kai. To long sabon paka. Phi mut ba nga ong kai, kane ka dei jingstad kaba ki riew tymmen ki longshuwa manshuwa ki shem. Ha ka por ba ngi sait jaiñ ma ngi ïa une ka sabon ka dang duna bha. Ngi sait jaiñ ruh da ka sabon ïong, kato ka sabon sait tiar kaba mynta. Ngi sait da kito, ki dei kiba ïong bha, kim dei hi kito ba mynta, mynta sabon ïong ruh kim dei shuh kiba ïong. Te phin shu leh kumto, ngi sa sait jaiñ, ngi sait jaiñ kumto la sboh hi kumto. Ngi theh lang soh paira lei, ka dang khlaiñ, dang khlaiñ. Te kumta, kine ki jaiñ ba rem dor lei sait da une bad u soh paira, te ki jingkhuid bha ki jaiñ kim ju ïoh rieh. Te mynta pat da la pahuh sabon te ki briew ruh imat kim da tip shuh. Mynta ki briew ki bun ba ki la klet noh ïa kaei kaei ka jinghikai jong ki longshuwa manshuwa. La ka long ha kano kano ka kam, la ka long kano kano ka kam trei, kam rep kam riang, la ka long ka thaiñ ka thied ruh ki khynnah mynta kim nang shuh. Kim don por shuh, ki la shu ïalap miet lane ka juk stad kaba mynta. Ban ong ban ïa thaiñ ïa thied lei kim nang shuh, tang kumba nang ma nga ruh kim nang shuh. Nga te nga dang nang ban thaiñ ban thied ruh nga dang nang. Ban khwai doh khwai tham ruh nga dang nang. Bad ki jinghikai jong ki longshuwa manshuwa ruh dang bun kiba nga dang tip. Te dei kata ka daw nga shu kwah ban pyni lang ïa phi ruh ïa une u jait kynbat uba long sabon kumto peit. Sabon paka hi hangne ka dabor peit kumto. Sabon paki paka hi. Te paralok lada phi kwah ban test sa test, lada phi ithuh ïa uto u kynbat uba nga la pyni une te phim ithuh shuh namar ba nga la kyrjaw ma nga, nga la shna sabon te phim lah shuh ban ithuh. Te une phi ïoh tang ha ka por lyiur kumne hi, man tlang te ym ïoh. Te namar kata ka daw ka shem jingeh hi ban sait jaiñ, ka kham pynsuk shibun kane ka sabon kaba ki shna, ki kompani shna sabon mynta ban ïa kine. Te peit bha hangne to ka la long sabon paka. Kum ka thnam sabon hi kumta ka long. Ha kane ka dabor kaba nga buh peit. Sait jaiñ shu leh kumto. La sboh thlop. Peit bha to la sboh. I ong. Thik kum ka sabon katba phi dang shut, phi dang shoh kumto. Phi dang tah ka jaiñ jong phi da phi sait phi shut kumto ngi tylliat kumto. To la sboh thlop peit. To kan. Te paralok lada phi kwah ban test ïa ki jaiñ jong phi ruh sa test sa sait da une u kynbat. Te tang kumta ngin sa ïashem biang bad phi.